Ha Bishop Falls, Lower Mawprem, ki dkhar ki la pom dusmon da ka wait ïa u Bah Rishan Kharkrang, uba dei u Education Secretary ka KSU Central Executive Council. Ki la hiar thma ruh ïa ka Nongmynsong, haduh ba da ki spah ngut ki nongshong shnong Khasi ki la kylla phet wir shiteng synñia sha ki shnong Khasi ba marjan. Bad ha kane ka juh hi ka miet, ki Khar Nepali ki la sei na ïing ïa u Secretary ka Nongmynsong Sports Club, u Bah Everest Wahlang. Bad kaei kaba la jia hadien kane ka la pynsuhjer bad pynpar ñiangkhriat lut ïa baroh. Ngan kren ïa kaei kaba jia ha ka ïing jong ngi ha utu 92. Nga kynmaw hi ba ka shnong jong ngi hangne ka Nongmynsong ka shong syier bha te, ba man ka miet ngi ïa lum long hangne jong ngi namar ba kine ki marjan marpa bapli ïing iba kham long bym skhem kumba ong noh mo. Namar kitei ki Nepali na shatei shiliang ki ïa leh ban attack te, man ka miet ki kwang maw, man ka miet ki mut ban tur shane, pyndik shane. Ki wan sa kiba riam pulit hi kumba na ka krup kumto kan, ki riam pulit kumto te i mih hynmen shynrang. Da mih hynmen shynrang i kren, te nga pat kumno nga sngewpher te nga peit na kamra thiah, don ka kamra thiah shatei shadien. Nga peit kumto nga ong ngam ikop ba ki dei ki pulit namar balei kumno ki pulit kin jrong shñiuh hangne. Te nga i ruh ki pynap ïa i da ka wait ba jrong tu ka kukri jong ki tharai mo. Te ine hynmen shynrang jong nga pat Everest i la tip ba la i hala. Ka mut hangne bapli ki longkmie ki khyllung khynnah ba ïa don hangne jong ngi, ka jingïap briew ba shyrkhei bha tu ka miet. Nga tharai da u spah ngut u briew ka khlieh briew kan hap. Mar shu ïoh sa shiphang hi shu ïohsngew beit kumba ïoh kem skei. Shi kynkaw ne ong kumto, kumto ki risa sha shaneng. Da risa sha shaneng, mar kumta hi ngi hangne nga bad u para hangne la ïa kdup hangne la ïam, kumta hi la wan sa na ka khlieh nangta na tnum ne ngam sngewthuh sngewthaw kita ki jing, ki maw ki briew ki ka long ba thma te. Te nga shu ong ba itu ki briew ba shong hangne ruh nga ong i shu ïa da tang na ka khlieh tang man lait nga ong namar la sngewthuh ba nangta na tnum sngewbha ban pei noh. Te ha kata ka por hi kumno re kumno ka wan ka jingsawa. Ka wan ka jingsawa na shatei shiliang ka long kumba siat shajrong te. Kumba siat suloi mynta shajrong. Ha kata ka por ki disperse kan. Phi sngewthuh. Te ka long ka jah noh kita ki Nepali ki phet sha ïing ngam tip. Da hadien nangtu pat te ki sa ïa wad ïa utai hynmen jong nga. I sa wan pat i hadien i wan ine i Bah Khonglah i ong ba la lap ïa Everest. Te ïa uwei hynmen shynrang jong nga pat ki la rah hangtei hapoh karkhana jong Kurung hangtei, ki teh ïa i kumba teh ban da thang sniang ne em. Pynïap sniang kumto ki teh ba kti ba kjat ki la mut thang im ïa i. Jia ryngkat u wan noh ta u OC u in charge, te i hala ki ong ei, OC i ong kumta. Te i mat hangta ki long ki lehraiñ te long tharai la don ki evidence ki long ba la wan ta u OC hangta mo ban leh kumta, i thaw ban leh im. Te ki pynlait noh ita na ba teh, pynlait noh te la kit noh hapoh ka jeep jong u OC. Te kumno kumno ita hynmen shynrang i ong nga ïohsngew, sngew kumba ud de ha surok. I ong sangeh sangeh ta ka jeep. Sngewbha don ba ud. Te ka hiar ta ki pulit Khasi ki leit peit mynta hapoh nala, lap ita hynmen shynrang jong nga Everest. Te ki kit mynta. Te ka dei hapoh ba hap ap. Dei ha ka por ba leh dressing ïa i, u don uwei u khynnah shnong nangne. Te i khot ai sister i ong wan ban ïarap lem ban leh dressing. Hamar ba plie ka met jong i u kyllon uta u khynnah shynrang. U ong ngam tip u ïam shynrang uta, u ong ngam tip ma leit phi shah leit kane kane kan. Te kita ki jingmong jong i hapoh met te na poh lybong la shah dung lyngba, la pei lyngba. Nadien shah slice, ki slice ta ka kukri jong ki te. Te nangta pat ki kyrdem na ka sni jong i la pait lut kyrdem. Te u kyrdem sa uwei na poh ka poh, te ka khmut u shing khmut jong i ruh la kdiah, kane ka kti shiliang la kdiah lut. Non issue. Ba ngi tep ïa i ruh ma ong noh kane ka ïing long tang shnong kin ma ki tiar kita la libu sing ki briew te. I wan nga kynmaw da i ben hi pynsiang ïa i, ym don issue hangne ïing. Te ngi la phet sah sha Laitumkhrah. Te nga sngew pat ba kine ki marjan marpa jong ngi ki la phet hapoh Synjarum, i khot Phadar hangtei. Ki la i shong hangtei, ki don poi sha Mawpat, ki don kumto mo ki ai jaka rieh. Hapoh Synjarum ka dei ka mine hangtei ba bun nangne hi, ki la i shong hangtei. Hapoh Synjarum, ym nud shuh te ban sah ruh. Hooid, phet wir, ym nud shuh ban sah ruh. Na ka liang jong nga hi nga shu kwah namar kaei kaba jia ïa i hynmen jong nga hi, kaba ym lah shuh ban siew da kaei kaei ruh ym lah, ka ngi long haduh mynta hi ki ummat ki dang jaw hi, wat la